Myntri Rangbah Conrad ki Sangma ula Leit Jngoh ya Thain Sawmer Upper Shillong but ula sakhi ya first Albera choir competition and food fest bala pynlong da Seng Rangbah Katholik ban rakhe kmen ya Silver Jubilee ha Don Bosco Sunny Side Upper Shillong. Myntri Rangbah ula iakren nongialam Seng Samla Seng kynthei ki dkhot dorbar shnong ki bala pynpaw ya jingdonkam babun bagi paidbah nagani Thain duna. Myntri Rangbah ulaong kini jingwan jong Saw Mer kalong shibynta baka sorkar ka kwa bini kendu mar khamat yaki paidbah bat bantip yaki jingduna bat jing bat kumjuru yaki jingdonkam jongki lingba kini jingtep ka sorkar kan sa sandur yaki kampenroi kat kum jingdonkam shnong ki thau ulapen kut